Kumuli shibo ni pigi paiba bai se senpat ngapriya sobai pi shika Voice of Khasi channel. Perke ik banga kwa ban kran menta ka long ka bad kong san ba ka bad don kam ba yaki paiba jong ka bri uhinyo tra bad yaka jaj penru ka si jungi baro kawai. But kani kam day ka banga kwa ban kran election. Hari ke ka banga kwa ban kran ha kani ka por ka long ba baro ki badai ki khasi ka don kam ba ban ya teli lane ban perking ba ha kini ki ski ki ba menta. Namar balai nga kwa ban kran kumta ka daw ka long ba ha kini ki ski ki ba menta. Iyo sngaw ya kamat ka ba kong san ba don ki briu ki ba om day naga jaj penru kasi Henry ki pandan kam neshim ya ka jaj kasi kani kan wanra ka jing jot ka jing prai ka jaj penru kasi bi chungi lada ki nong senshar lada kita ki nong mikmat lada kita ki nong thau an kim perking ba lada kim pet ba ya kini ka jaj penru kasi bi chungi namar don kini ki briu ki bom day ki khasi kamlong ka babet bakin suan sim jaj naga jaj khasi batadin kisayo ban yo ki jingmentoy ki badai naga jaj penru kasi bi chungi ki yo st yo lese ki yo kata ka scheduled tribe certificate mo lada ki yo ban ai jaj khasi te ke jingkali ke ni ka por ka long hato kinong sensar kin le kumno haba kita ki briu ki bom dei shisha kita ki khasi ki ai jaj lane ki sim jaj na ki nangi ki khasi bat ke ka jingjot ya ka jaj penru ka sibi chungi lada ka sarkar lane ki nong sensar kim te lakam ba kim pej bini ba kalong ba ka jingjot ka jaj penru ka sibi chungi balai shai le si kin sa shim kabu kini ki briu ki bana shabar kin sa shim jaj khasi naka taka daw ko ki paiba jeng ka bri u hinyo tra kadon kaminga badi phi ban ya tali lane ban pej bnia ban bisar bnia bat nangta kum ki nong yalam shinong ki rangba ki longkmi longkpa ki khonsam la ki aban perking ba ekini ki briu ki bawan nashabar ki poiwer ki bawan sekani ki jalla mekhalaya berkapa matam galong ba kiyo ban sim jaj nangi ki khasi bat enda kila sim jaj kin saong ba kilong ki khasi bat hadin nang ta kin sayo ban khayi patang kat bamon hang ne hapo mekhalaya bat kin sayo shibun ki jingmentoy haka state mekhalaya jongi kani ke jing kran junga kamut ba ngin isi ye kita ki wei ki bom dei khasi hari kani ke jing kran ke jonga kalong bayi ka hoki khasi ngim dei ban ailat ki wei kin wan kini no lane ki wei kin shuan sim jaj klumar hato mangi la dengi le shabar ngin sim jaj jong ki breu ki bom dei ki khasi hato kita kin le ayu ngi ngim la re ban le sim jaj ki wei pat ki jaj ban reu te kum juru hakani ka rui khasi bi chungi ka jingkli shakin nong sensar kalong kumno kin le abaki yoi yakini ki briu ki bana shabar ki bai sim jaj khasi namar kani ke jing sim jaj khasi kan sawanra ka jingjot ka jingpra ya ka jaj penru ka cbe chung bat om tangata ka jingma o ka jingma ka la ap lupa ya ki pardo prasnam jong ka jaj penru ka cbe chung ka jingkali kalong ba kumno ki ka sarkar ka dei ban le ka sarkar ka dei ban pej bha ya kani ka banta lada kadai tangga kerteng dei ban pensaya ka heri lada don kino ki ba pendon kami ka jaj khasi ban yo ki hok ki ba kerpang jong ki scheduled tribe ka sarkar ka dei ban tokit bha bat le kat kum ka an ni dei ban yadai ka jing itu jong ka jaj penru kasi heri ngi dei ru ban yang hakan nongrem jong ka hok ka jing sha bat ka an kumta ka jingkali ya ki nong sensar kalong filale ayu halor kani kamat bat lada kani ka long ka basisha hatu ka sarkar kanle ayu kini ki briu ki bat per ai jaj lane ki ba sim jaj nangi ki khasi te baj ba bi tang kini ki kantin ki ba khandian ka jingkan tu jonga ya pi paro ki parado parasnam kini ka por ka long tonginya teli tonginya pej pikir ba ya ki briu ki ba wan na ki sinong ki thau ki bom dei ki khasi ni haban ya da ya kini ki jaj penru rit pai na ki wei pat ki briu ki ba bun pat om bangau kran ni kani ban
isi chat penru henry nga keren yang ini kalong bang ini don kam penyada ya kini ke chat penru kabaret pat hakini kisngi ke bamenta pat om tangata bang ini don kam banyatali what ai ka politik kan penisun no ini what ai ka politik kan peni isi no ini parada persnam henry to ai ngin yang bang ini atali ngin ya long kawe de kuble shibu ni pi pai ba be de kini ka por ning ba ka por chongpi sa share ba like ba subscribe ru ikani ka channel Voice of Khasi channel lada pisang tanat iki jingkranja kuble shibun